ki parawange bat ki parlok ba it baro hagani kapor da kamensim ga bas ngokhia ngadon ban yatho api katokat ne tali ki ki jingtip ki badon kam kerpang nakabenta jongi kum ki khon ki jong play bangin yo ban bo ka jingduai ka bakrpang bat kum joro bangin ya kershan nakabenta ki parabange ki baye jongi ki badon na ki weipat ki jela jong ka negari ka jongi ki bamat ya ki jing leng ba ki jing sha pen sitom ben ki jing sha penting pen smith ki jing sha berngem berset ki babon chai bat kawai ka bangadon ban yatho hangne kalong ba hagabaya dei ba kathi ka jaka ka badon hapo Kandhamal district jong ka jela Odisha bat shaman poi shakata ga benta ga bangan yatho ya ki ba kine ki sengshit niam Hindu ki badon hangthi khamta mapo jong ka district Kandhamal jong ka jela Odisha shabangan poi shaka ngakwa ban yatho yapi ban penken mau yapi khandiat ya ka balaja kan rius nam menshwa hagati ka district Kandhamal jong ka jela Odisha pihak arpulai tarik jong banai August jong usnam arhajar pra kaladon ka jingsha Punjab ya wei u kenja sadhu lane umong jong ki Hindu ubakerteng u Laksmananda Saraswati la Punjab ya u hakalenti bon le pai shayin bat la lap bala shem hadin bala wat benia hadin ba ki pulit ki la thwet ye kita ki badon ketiban Punjab ya u la shem ba kidei kiriu king atiar ki bala shem ya ka jingim ka jo da ka basiat yap yo rengkan bat ki saungot ki weipat ki nombot jo hakataka jaka ya hadin jong ka to ka jingjia arpulai tarik Agos nam arajar pra hadin jong ka to ka jingkeno baro hakatahi ka jo gamit kala don ka jingkhi jong upat ba Hindu hakati ka jaka khamtam mapo jong ka district Kandhamal nangta haga jing songshit jong upat ba hakato ka ju I gamit ulaya keno bat sim kabu ba kane paro kade ka jingle jong ki Kristan bat la keno ro ba kide ki Kristan ki bala Punjab yo Laksmananda Saraswati hakata kapor te la yatho yengi ba kato kapor ni la yo I hero ye ki khubor haki lat patai khubor ki paper ngilai I ki khubor ba la yatho yengi ki jingjia ki bajia kato kapor bat ni I ye ka jing sha pensitom ye ka jing sha penyap ye ka jing sha thang im ye ka jing sha bom sha penmensau kidon bon ba ki bala yap kidon bon ba ki bala mensau jur te kidon ro ki bala lajim bala yatho yengi kato ka jingjia kalong ka jingjia ka basngo shirkai bat ka basngo ngeo hado kata-kata hagaba haiwe isnong ibarit ibadon le se tang kumba arpeo khatsan ne saupo yin ki Kristan ki badon na kita kisnong ki wan kini ki patba shitniam Hindu kumba sau hajar san hajar ngot haisnong ibatang arpeo lai pho yin ki wan ban thombor thang ye ki yin ki sem Punjab kat ye ka bakilap kat ye ka baki kendo kino ki bom tre ban len yu chiso Punjab ye ki bat omdon jing isnei ye ki kenthe khna ngi kan mau ba kata ka jingchia te kisngi ki por kisnem gelanang ya kumto hadin jong kato ka sarkar kala sedang ban pha ye gilat jingarap bat sedang ban yo jingarap kato katne bat kini kisnem ki bala deb la sedang ban ye song sok song san kala sedang kajing yaj bej sachi sen pat agi jing sakri belai
sedang bantai ban sna ki yim mane ban repair bat ki brio ki la sedang ban dek pai biang shal ki jong ki yim ki sep snong ki tau wat apdeng kita ki jing sha pen shifting bat ki jing sha pen sme ki ba shirkai te hakini ki khendiat sngi baladam ni la yo ka jing tep bakaladon ka jing yalang ka jing ya kendo ka jing selok lang jong ki nong yalam balang Barok ki kenhon balang ki badan hanti hapo Kandhamal district jong Gajela Odisha bat hakata ka jing ya kendo lang jong ki laya keren ro halor kaneka jing penbek jong kini ki seng Hindu ban rakhe ken mau burom ya ka jing ya jong u Laksmananda Saraswati ka bandap khandri usnam bakata ka jing rakhe kan sedang nadu ka arpulai terik ka balong ka sngi ka la sya penyap arpulai terik menpahi kene ka tayo banai Agos batkan kot ka arpun riu terik te bat la yathuro yengi baya kene ka jing rakhe ka jongki kin penlong hakata ka jak ya kata ka jing rakhe la nega festival ka jongki kila ai kerteng ka jan mastami ha ka bakin penlong ha kata ka snong jales pata kabadon hajan tamu di bandha kabadon hanta bakane ka program kanne kumba sausni ai ba kaladon ro ka jing yetho bahaki ni kisni haki ni kisausni kindon kumba saw hadu sanlak ngut kipat ba khamtam kiseng Hindu nakeleng jong Gajela Odisha kinwan shane shap kajaka ka bahap apo jong ka district Kandhamal banyeshim benta hakaneka jing celebrate jong ki yakata ka festival ka baki ong ka Janmastami but hangne kila ya penmi ro ya ka khubor bahaki ni kisni kin penting kin pensme kin berngem kin berset balada yolat kin pensitom wat ban penyap ro yikinong yalam balang lane yaki Kristan ki badon iti kejaka te kanika khubor ka bala sapriang menta kala penlong yiki para banget jongi ki badon angthi ban shifting ban smith but kidon menta pedeng gajing red mensim ka bakra te but ki babon ki banwan shakaneka festival kindai hi ki bana ki seng shitniam jongkaniam Hindu kumka Vishwa Hindu Parishad lane VHP nang ta ka RSS kabangiyate bah nang ta ka Bajrang Dal but kidon saki katto kadne ki organization jongka BJP ki banwan ban ya shimbenta hakaneka festival kabakil ai kerteng ka Janmastami te ba nalor kata sakawai shushu kidon ro ya kaneka plan ban form ya ka wei pat ka kenhon ka bathmai bakata ka kenhon ka bathmai ka bakin ai kerteng ka Sri Ram Sina Bharat bakane ka kenhon ka bathmai ka Sri Ram Sina Bharat ka jingthmu ka khmat jong kaneka seng laneka kenhon shitniam Hindu ka bathmai ka long ban pensitom ban penting ban pensme ban wat ban penyap ro ya kita ki bangai hau trajiso tenamar kata kadau kane galong ka khubor ka bakerke sengi kom ki khon ki ba e ke jong blai barakhon bangin bu ka jingduai ka bakerpang naga benta ki nong yalam balang anti compare ki de ki kenhon balang ayu kidon hakaju hi ke jingnet bat ki along kawai ngin duai kerpang naga benta ki pastor ngin duai naga benta ki nong yalam balang
Nginduai na kabenta ki missionary ki badon na kati ke jaka ki batrei shitam ban yalap yo ke gospel. Menginduai na kabenta ki para bangai pe ye joni. Baka banga khams ngau khia galong kidon ki para bangai ki jongi ki banang shu pediang yo trai jisu bat ki badang shu wan shakane ka jinget kristan kidon mentah pedeng ka jing smith ya pedeng ka jing artatin pedeng ka jing shepting pedeng ka jing nok mensim ka bakra te kane galong ka khubor ka ba kerpang ho ngitip baka jing sha pen shitom ben kade shibenta na ka jing long kristan hakabakum gi kristan nimla ya kaban lain na gini gi jing sha pen shitom ben la daga dei bengin mat ngin ya kendu ya gini gi jing sha pen shitom ben ni namla ban lain na ki namar ngi ken mau bakari india ka jongi hi ka balang kristan garoi dei limba gi jing sha pen shitom ben ngi ken mau na do kasin ka banin kong bo thomas balang way ni gisenran ge jong trai jisu lawan poi ban yu kejat shane shari india ulaya lap ye ke khubor jong ke jing e ke jing siu spa ke jing pen em ke jong le baru la sha pen yap no ni ken mau ba ke gospel kalawan leng ba ki missionary ni ken mau ba ki babon ki la sha pen yap ki la dei ban du no ye la ke jing em ba da ke jela odisha hi ngimpat kelet yo gram stains lambat ki arngot ki khon ki badang ret ki balului ki bala sha thang im ba kalong ke jingjia ka ba snow sher khai hado kata kata bat kumbang ala ong menne ya kai ke bala jia hosnam arja pra kawai ka bangi aingu yo blai kalong ba khandiat ngot e ki balen ya ka jingai tang na ka benta ba ban lai im Henry baro hi kila yang scam malaka jingai wala de gidei ban sha thang im wala de gidei ban sha bom sha tet sha dong sha ot Henry kim shim larandin naka jingai ka bakila ngai au trai jisu namar kata ka jingkhot yang galong bangin yang rengkat batki ka jing duai ban ken mau yeki baka kti ke jong blai kan kersan bor yeki bat kan long lam rengkat batki kabangas ngau tenat bat ka bas ngungu yu blai kalong ba ketu ka jingjia ka bala jia hausnam arajafra ki kristan kila sapriang batla sha pen sapret keleng ki district jonggajala odisha ban petyap nakata ka jingsha penyap bacha penshitam ben hakata ka por ndrei ka basno komen galong bahagano gano ka jaka ka baki kristan jongi ki poi kimshem sange ban yala ya ka jingi ya jongle kata ka de ka jingai bakata ka de ka jing IT lot ka jongi ni ki para bangai baye jongi bat ngaru adin bangalawan ban yuk kejat daladehi husna marajar shiprau jong benai Januari kumba sisnem siteng ye adin jong kata ka jingjia ngala leg ban ngala wan ban yuk kejat haki babon teli ki sinong bat ki balang ki bala sha thang la sha penjulor la sha penjot ki kristan jongi ki lahap ban susong tang hai ki yeng terpal ki bala susop de tap bat sop de ki plastik henrei ka jinget jongi kalong ka ba scam bat ki shakri oblay da ka jing snongo ki shakri oblay da ka jing snow scam bat ka jing karmen ya ka jing empom chikot ai ba oblay un karkhu lemba ka ne ka khubor bangin la bandem ha ka jing duai om tang na ka benta ka ne ka arpulai hadu arpun riu tarik kumbang ala yathu bakila berngem ban penya ban penshitam ben yeki bangai hotra jisu ndai ngin duai ro aki por baro
Bat kiweiru ki jela jong ke negari India ke jong. Ki badana pedeng jing sya pen shitam ben. Pedeng jing sya penting pen sme i ki bangai. Baka kti ke jong play. Kan nom lam ran kan pan ni. Bangin job da ke jing it ke jong play. Da ke bor jong ke gospel. U play mker khu ye pi. Baro i we pi we. Maka benta ka buram ka jong.